Pa hakani ka por pat na dan biang ye ka ban aingu yo blay na ka benta. Kani ka lat ka bang yo biang ye ka bang ni share bat phi sam na ka tin ka jong blay. Duai bo blay un ai bor ya nga bang laban. Keren ya ki kat tu kat ni ki jing shisha na ka ni ka jing ikai ka jong Jesus Christ ka bo keren shapang ka jing ikai halor jong lom. Kat kom ka jing sham jonga na ka ni ka bang puli. Haat kini gidei ki bangi la ju snow la ju kurani ka deki la banong no deki lak ngot ki nong lap aga Pyrthei na do menshua hado menta nrai nda habangi pet ya gini ki jing hikai baro ni la banong ba la da piper khat jilio bahai ki tang ka wai ka kuntian ka bau jisu kuran ru ka shimpor ngat rai de tayo ya gaban kranika but kadon shibun ki branch kiba mi na kawai ka kuntian ka bau kuran but ngala ban ong hagajing sham jonga ba ujisu udai shisha unong ikai uba krautam ubala wan shaga Pyrthei but mdan manu manuru ubi rengkat but ujisu Christ hagajing hikai yagi nong rim jonga jing im nagani ka gospel ka jong Jesus Christ namar ngayo i hadu katno kini ki kintian ki bau jisu kuran ki don ka jingmot ka bajilio ka baga jingmot brio kamla kotlot ka jing sngat ho brio kala balong ka barit palat ban perkhat ia ka jing mayan ia ka jing yar jong ni ka jing kuran ka jong namar haga jing sham jonga wat ia gani ka bangala kuran la bon sin hikai pipi long kamlu ka Pyrthei pinda perkhat tang ta ka ktian juaro kadon shibon ba ki ya ki bang akhlem la ban keren hagani ka jing hikai jonga dene ka dang perkhat bo play de shisha bu khrao ula ai ya gani ka jing shisha sangi ki brio ki bayo kalat ban pule gani ka bible ani snoto adu kan no galang ka bakrao dengan pule biang ye gani lenong ka besan jo Matius na ka dakhat ka bakhat lai mat ni pule ka dakhat bakhat sau khat san mat kan rio pi long ka melu ka Pyrthei tila na ka ta melu ka la blat da e on pen bhapat ye ka nadu kata mdan kam shu ya kan re taman bread no shabar man yu ya ka po ki kijat chung brio pi long ka Jingshai ka Pyrthei amla ban puri ya ka snong ya ka balabu halorulum limni kim juthang ya ka sharak bat bu ya ka po ka shang nre ga ding peniang sharak ti ka penshai ya baro ki bahagayang to penshai kumta ya ga Jingshai jong pi ya khmat ki brio bakini yo i ga jingle ba baha jong pi bat yo ya ro ru yo pa jong pi u baha ki bne na pi puli baha ya ga ni ka ktian habaong pi long ka Jingshai jong ka Pyrthei la pi snap baha ya kita ki kintian ki bau jisu kran kadai ka kintian ka ba kraw hadu katno baka kit ka jingmot hagani ka jing ong ka jong o la da pin puli baha ya ga ni pin snot ho baka Jingshai fi ka Jingshai ndanga krene ka Jingshai singanom da let shadu shatai shika kitab Genesis mo blay wang long ka Jingshai
Reng nganon ra tangi kene ke khtian nang ni. Kabau Jisu ang pipi long ke Jingshai jong ke Pyrthei. Hi larangi krani ke Jingshai. Ni dei ban skau tro bakani ke Jingshai ke bangi yo mangi. Kadai ke reflection, kadai ke jing palang. Kabawan nagatulong jong ke sni. But nga syukran ng kot dia gani khna ma bin skau tro. Bala de pipet ba ya ke jing jingiru. Wat lau Jisu ang nini lau ke Jingshai rei ni dei ke reflections. Ni dei kataka jing palang ke bangi taba. Kataka jing taba ke bami nangi. Ke jing pernai ke jing ke reflection ke bami nangi. Kadai bakadan ke tenrai jong ke Jingshai ke bangi yo. Ngimla ban mi Jingshai na ladi. Mban Jingshai na la ke jong ke jingem. Ubal ubashairu udega reflection jong ke electricity. Kesyarak kadai bagadan keding kebelatang apa jongka. Bet kebelak ban sustini ketu kesyarak kadai bagadan keompnya. Badai na ketakadaw ngakuangan pani fi ningkong agadi kepor. Bahabaw Jisu ang pipi long ke Jingshai jong ke Pyrthei. Ngidai ke reflection ke jong Jesus Christ. Ngidai ke jing palang ke bangiyo na Jesus Christ. Balay namar uji suhi udai Jingshai jong ke Pyrthei. Ya kata ngakwa ba pindas ngutu ba nginom sarong eru namar Uyanis ubetho aga gospel ke jong Uyanis. Kalenang kabaningkong sundan uang kumne nakadekhat ke besaw tetelengan puli wang. Hau ladan ke jingem bat kata ke jingem kalalong ke Jingshai jong Gibriyo. Bat kata ke Jingshai ke Shai haga badum. Hendai kita ka badum kam pediang ika. Lami ubriyo balapha daw blay beketeng Yohanes. Uniu lami no yakaban pla ba unio pla Japang utau Jingshai. Babaro kinyo nget daw. Uhi umlong utau Jingshai. Hendai ulami no ba unio pla Japang utau Jingshai. Fi u Yohanes umdei u Jingshai. Hari Uyanis udai ke reflection, udai ke jing palang. Jong ke Jingshai ke bishisha ke banau Jesus Christ. Uta ulalong u Jingshai u bishisha. Uban sawana ke Pyrthei. Uba penshai ya ki brio baro. Hangi pinsusnot ho. Nakani ke lenong. Bau Yohanes utho shai. Bau Jesus Christ. Udai katelong jong ke Jingshai. Nakatagadaon da bau Jisu kren ni ke senra nuang pipilong ke Jingshai. Kadaw barok kadai bau Jisu udai ke Jingshai katelong jong ke Jingshai bat apa pi don balu Jisu pilamat yo Jisu. Pidei bandai ke reflection ke jong Jesus Christ agani ke Pyrthei. Takadaw sang pipilong ke Jingshai jong ke Pyrthei. Ngimdan Jingshai nalade. Ngihapan connect bat ke Jingshai. Kebor jong ke Jingshai. Nasi ngan sepek, ngan sepen pi sibet. Kumno bangin kelalong ke Jingshai. Hari ngan sepen pi yang neba habau Jisu ang pipilong ke Jingshai. Ngimmi Jingshai nalade. Kadai bangi dani ke Jingshai ke jong Jesus Christ. Sngutunat ban perkhat igata bau Jisu long ke Jingshai.
jong Pyrthei. But ula ai hangi ula say yang apa di pi. Mamangingin penme ia kata ke Jingshai ke manginyo ano. Bahwa Jisu dan syu aga Pyrthei. Kani ke Jingshai kadang beteng hangi menta. But kanang mapin semua to ini pet biang ini ke Jing tho ko bahwa Jisu ang pi pilong ke Jingshai jong ke Pyrthei. Ngakwa ngandapin ibahai pinang ni. Wang pipi long ke Jingshai ke Pyrthei melaban puri ke sinang ke balabo halorulong. Kani ke ketian pi kadai ke bau Jisu Ukraine syaki senran. Batsyang anong fi kani ke por ke basyai ke dar kadai. Nganong keren tang simet ke beningkong ke bangan keren kadai. Ia ke balang. Ke balang kalong ke Jingshai jong ke Pyrthei. Ke ujisu ulah sengi kani ke balang. Ke balang ke nong lim jong ke Jingshai ong ke ketin ke jong blai. But habang keren ke balang ko mga juong borobor ngam keren ke way ke kenhon balang. Habang keren ke balang keren ke banget ki bala pediang yu Jesus Christ. Ki bala dot ni ke Jingshai ke jong Jesus Christ. Mana buang pipi long ke Jingshai jong ke Pyrthei. Ke beningkong uang mlak ban puri ke senong ke belabo lom ke keren jepang ke church. Ke keren jepang ke balang. Pitip menagini gisingi ke keren jepang ke melo. Ke balang ke dia ke melo. Kedai maka ke biya dai ke ni ke Pyrthei kat ni. Lada wek no ke balang na ke ni ke Pyrthei kan poi ke jakal jong ke Jingshai. Haduk mentau blay klempat bishar lut ini ke Pyrthei. Wat apa dek ini ke pop kat neru day namal bagadang dan ke balang. Kan sepoi ke por unweng ini ke balang. Haga jingrong no. But ngan peni pi ke ni ke balang na ke ni ke por ba bin snow to. Ukraine ke banget kelan ke Pyrthei bat mangi ke badan ke ni ke rikasi jantia. Ni day ki hot jang ni ke met ke jong try. Wat let shimila de ba pi day tang ki hot jang ki balang ki bangi jer ke tang mangi la la ke jong. Hari ke mau ni day ki hot jang ke balang jang ke met ke jong try. But uji so bu ang ni lang ke Jingshai Ukraine ke balang kalau kum ke yi ke snong ke bla tay lo lum. But ngasngau man ong ba ublay ula bu ia ke balang ba kalong ke Jingshai. Jong ke Pyrthei bat ba ke Pyrthei ke Jingshai jong ke Pyrthei kan omlah ia ke Jingshai jong ke balang ke badan po andre ke besngosi minta kalong ba teng iku ba ke Jingshai Pyrthei ke rung po ke balang. Fi ngingi long ke Jingshai lanangan keren ke ta tanga ke liang jong ke ketien ke jong blay ru kadai ke bejrong ke ta. Lesingan chupni fi kendia. Ke Pyrthei ke dan la ke jong ke Jingshai kidan ki filosofer kidan ki nong kiri ustad kidan kiri perkhan kidan la ke jong ke Jingshai na kata kadau teng gitu ki quotation la ni gitu ki quotes ki wisdom bagi kiran wat na ki wepat ki kinja nong yalam niam ma ke Pyrthei ro kidan la ke jong ke Jingshai na kata kadau nga kwa nong if teng ni wan ra ki Jingshai ki bana ke Pyrthei but ni tap apa ke balang. Teng la shimmi ka de ki pastor de ki nong yalam bangin wan ra ki de ki Jingshai ki biyo nang tai na ka Pyrthei but ni tap ya ka pop ke jaka keren ne ki tin ke jong play but kade ki ek ke balong ka insult yo Jesus Christ na keren kam khore ke ta bala fi wan ra ki Jingshai ki bana ka Pyrthei ka ba fi snow day. But piwan ra ke Jingshai shapo jong ke Jingseng. But piwan ra dakat ke Jingshai ban kren shikibrio. Nganut ban ong kata kadai kapa pipini har dwar ke ni ke ketien ke bu Jisu ang ni long ke Jingshai ke ni ke bu ong ya ne su Jisu long ke Jingshai jong ke Pyrthei. But ke Pyrthei kam tre piang ni ke Jingshai. Ai ke ni ke bang kren men ke singa no kren gum jong alom su kren ki jo ki rukam kren. Harek ngakwang ne kham jingai. Baka balang kada ke Jingshai ke Pyrthei.
Kare bana ka Jingshai ka shisha now play. Now mensi mo khoit ya ka ktien ka jong play. But ya ka Jingshai ka bangiyo now Jesus Christ. Ya ka Jingshai ka bangiyo ya ka Jingshai ngin kren. But ka dominate ka supersede ka tam ka crow bani ka Jingshai baro ki badana ka ni ka Pyrthei. Kawai na ka Jingshai ka bangiyo I ka badana ka Pyrthei ka day. Bangisya yo snow kidan kikintian gibi kipriu kikran kum kawai na kikintian gibi bangisya yo snow kadai ba ublay uyarap iya gitu gibi yarap iya lade kata Jingshai ka klem dan naga Bible kata Jingshai ka dan naga Pyrthei bat ni wan ra kata teng snow kuma ikumba ka idan ikumba ka dan wat naga Bible. Reda pipuli bahayo jisu ang ngalawan siya ni Pyrthei ngaklemwan na kamtagi bahak ngawan na kamtagi bapop ki bamla syupan yarap iladi ngaklemwan na kamtagi bakat bakya ngawan na kamtagi bapang bagi bapang kinyo iya ka jingpen kya uwan na kamtagi tagi bamla syupan lei ay na kamtagi tagi bala kentay na kitagi betlot na kitagi bamdan syup jing yarap nang noro wan siya kita banyarap iya ki bakum kita ka Jingshai ka bamino Jesus Christ ba ujisu ulang ka Jingshai ya ka Pyrthei mdai baga Pyrthei kan wanra Jingshai siya ka Jingshai ka replay but benda kita ka Jingshai Pyrthei bangi persyang man hikai ka brio takadaw nga wanra igani kaktiyan ganay ka bacheleo abu jisu ang pipilang ka Jingshai ka Pyrthei biya ba sno to ba kai ka bangi lang Jingshai menta fiyo even tangi pinmi ini YouTube fiyo even tangi keren keleng fiyo even tangi balang ki alap na tangi keren ka Jingshai ki brio keleng ki ngam ay baga Jingshai ka bangiyo no Jesus Christ ka ba reflect aga jing jingi kata ka Jingshai ling baga ktir ka jong blay ka bangiyo ka balang ka sharak i brio ka ba tebe Jingshai ka brio ka mamtip lenti ay kata ka Jingshai ka bangiyo no Jesus Christ kan reflect ling baga ktir ka jong blay ka bangi kren haka baga Pyrthei kan yo isisha ya kata ka Jingshai jong ka gospel baga day siya ka Jingshai ka bamla syo ya ka ban penyangkat baga Jingshai jong ka Pyrthei la dabis no to kumta kanirap ngam kwa bangan peni ba ka Jingshai jong ka Pyrthei ka kham kraw ba ka Jingshai ka jong ka ktien ka jong play nama ngala yo I ka jing yo I jonga ya ka jingyai lenti ki jonga ngala yo I ngasngap iki quotes jong ki bobon ki brio ngasngap iki Chinese quotes ngasngap iki tu ki proverb jong ki tu ki non kren klang ha kidan ki belong constructive ngam kren ben ni kita kilong ki ba long ki ba long ki ba I mean see re shang anong fi ka ekabo jisu kuran ka Jingshai ka baudan mo ugadai ka ba kama jirong na maudi ka talong jong ka Jingshai ka tanrai ka tamay jong ka Jingshai ladaw jisu yu ang pipi lang ka mulu jong ka Pyrthei nga kwang along if you have a snot ho ba ka taka ka ba ka Jinghikai ka ba kraw palat ang ka Pyrthei ba kawai ndan bala man perkat di kata madabu jisu ang pipi lang ka Jingshai jong ka Pyrthei piaban snot ho ba dan gi brig bon ra igni tang na kabanta ka jing imshiment ban shuya ma bangin ya le jing seng nang ta bangin ya ka rokom riam ka rokom be ha ka ta kalong ka dei ta ngam kren ni ta shadien rut ho il tan re kai ka bang ko an kren kren ning kong e ang ni ni tin ba ang filong ka jing sha ka ma kunen ni sun ran wali bakla ka ta kunen ni sun ran klam kren ino kunen ni sun ran but hagi ni sngi nganong fi kren ino ka ba ko kunen ni balang i brio ka bala shakri shi sha yo blay dan ibreu belong Kristan gino mla belong Jingshai na mapim la belong Jingshai dala dia la da piklem shami Jesus Christ piklem la man mati ke jing pen vinum long Jingshai mdan bala ngin kala long ba ke jing wet ke jing thon ngin long ke jing dum ben man Henry ka wei ka bang sotanat ni abu ong pilong ke Jingshai ukure ne ka balang ka Jingshai ka Pyrthei namaru jisu long ka Jingshai jong Pyrthei but de ka balang ka ba reflect ka ta Jingshai ka ba de ben yalap ne ka gospel ka Pyrthei bro ka wei ka de ne ka balang man hikai ka judge ben rio ong Jesus Christ da ka Jingshai ka bang yo no jisu no man si mo khoi fi ka ne ka tin ka ba ong pipilong ka Jingshai ka Pyrthei ka kre ne ka balang kabamri uang mlaban buri ya ka snong ya ka bala bu lo kani ka kren si pang ka Jingshisha la pimpuli bai kani
Ukraine Shapang ka Jingshisha. Namar ka Jingshai, la bin puli na ka Bible ka Jingshai, kare ka Jingshisha. Fi kare ka Jingshai, kare ka Jingshisha, kare ngan ong kumno, ngan ong kare ka Jingpen im. But hinyo iba ka Pyrthei kam tre pa yang kata. Namar ka Jingshai, ka Jingdum kam la ni song lang. Nda ba ka Jingshai ka wan ka Jingdum ka phet, but nda ba ka Jingshai ka ja ka Jingdum ka wan. Kim la ni song lang ka juga po. But nga snot nat bo Jisu ai gani siya balang wang pipi lang ka Jingshai juga Pyrthei. Mla ban buri ya ga shnong ya ga bala bolo lo. Kita kena ka kran ma pimla ban buri ya ga Jingshai ka pidan. Pimla ban buri ya ga Jingshai ka balang kamla ban buri ya ga Jingshai. Ngam kran ya ga Jingshai ka play balang ka ba la compromise ba ka Pyrthei ka bala dan ba ka Pyrthei ka bala im gom ka Pyrthei ka ba ki iki ba kinja Pyrthei ka la ronglot hang ta ba ki briu ka la le da ka ba kinja Pyrthei ki chingpania kam ka la long da ka ba kinja Pyrthei ka tin ka jomplay ka la long sharot ki la rong da ka jingmot Pyrthei da ka ru company Pyrthei da ka spa Pyrthei da ka buram Pyrthei da ka politics hang ta ka la rong ngam kran ne ka ta ka balang ngakran ya ka balang ka balong ki riu khoi ki jong trai ki bala sat da ka snam ki ba dap da men se ba khoi ki ba eat you just ki ba ka jingshir ham ki ba kwa ban yalap you Jisu ki ba kwa ban ka Jingshai na ka ban tau Jesus Christ ngakran ne ka ta ka balang ba ka long kum ka shnong ka bala bu halo jong lom ka bamla ban bure pi ka ne ka tien ka kran ne ka kran chapang ka jinglong ya ka ta ka jingshilur jong ka jingshisha jong ka balang jong ki ba ngai ki ba yang jong ya ka ban kran ba ya ka jingshisha Iga balang galang ba kadeban kran ba ga Jingshisha haga sinshar kadar ga balang gala deban yang man kran bat ya gani ka politics menta gani ka corruption gani ki gani bar khat de ka balang ga balang ga Jingshai gani ki sni rangi kedop man ya ka ike bob od haga Jingsha kan play gi chani bag na tuai ba play un pelang ni ga Jingshai fi puli ki kam ki apostol adin ba play la penni la peniang mo la pen kha ia ga balang ga bading kong daw men sim bo khoi pio I ba ga balang kala yang malang ga Jingshai pio I wat ha ga jing dei ba ga pisa tengka men ba wala ni as ba ga safira ki buri ki le ki kambam dei I ba ki yap apa ga yeng mani kala long ga Jingshai tieng ya ga Pyrthei ya gitu ga por na mar ga balang ga long ga Jingshai ga dong Jesus Christ na kwa ga nong fi ga ni ga por tengin yang kum ka balang hagi ni sngi ka met ko jong tribe ngi yang ban long ka Jingshai mentale lengi dan ngi media ngi de ban sngongo yu blai bangi de ban yang ban long ka Jingshai sha ka Pyrthei ling ba ki jing hi kai gi bedan bor nei to bangi krende ka jing start brio bangi puli ka ei bangi puli ka ei bangi pershang mane batai start pin batai start yu ka Pyrthei ta Pyrthei ka start banta si sen klik ke internet tiplut ke dawai ke doktor ke jing sumar ke jing pang baro si sen klik ke internet pila tiplut ke bro khai dan bala chawan batai menta baro ki tiplut baro nai batai stacho reken ma ko jingmi jogo Jingshai ke bawan no Jesus Christ ka palat ke internet ka palat ke computer ka palat ke intelligence ke jong brio ka palat ki ki intellectual baro khai ibadana ke Pyrthei ka palat ke nama ke Jingshai ke bayo no Jesus Christ ka dominate ke jingdom ngai ngu yu blai ye ke por ba nga snot ho ye ke Jingshisha bangi long kum ka shnong ka bla te lo jong lo bangi de ban pen bana ye ke kerteng ke dong Jesus Christ claim compromise ban yet ho ye ke tien ke jong blai kam song thai ban kran shapang ka Jingshisha ka badana ka Bible Malum siap tiang ban pen bana bet ye ke badai klem da tumu ban pen mong ban kran ben ban kedok ti no re ban kran bet ye ke Jingshisha kita ka de ke Jingshai ka ba mi no Jesus Christ pia bo Jisu kran chapang ka ni ke jinglong wang pilong ke Jingshai jong ko Pyrthei mla ban buri ye ke shnong ye ka bala bo alo lom ka ba mot ka balang hi kam phem la ban buri Kadai ban influence ke Jingshai ke society. Kadai shai ke ban dominate ye ke Pyrthei
la baro senshar khadare jing pnia ki aga jing shangi de bandan kum kata thong namangi de brio jong jingshai regi busno si kalang mangi ki kristan ni kala penman ki jingdom ki bobon ki eki tuai bo play un hikai ngi men sni wang kumlo la pi pulia nang ni ke jingshai ngan chukuran khndiat ni ke jingshai ngan pni fi nang ni ba lada pin pe banani o lemni kim ju thang ke sharap but bo yaka po shang de ke ding pin sharap te ko pin sha yo paro ba ga yeng ukuran ko ke shino ngadi ke taw so po shi ke yeng pi ke ni ke kren chpang ke jing em jing shima ba ke jing shakri blai jing ke de ban sedang na yeng ma la ngi dana ke jaka yeng pin shai ha yeng ba ke shai shabar ban la dep nang taw ukuran chpang ka sebang ka kandak jengi ka rukom em jengi wang kuma penchai kum ta ga jingshai jo pi khamar ki brio bagini i jing le ba ha jo pi ba jo ro ro ku pa jo pi ba ki beneng fiadien bangila shakri you playing and tip you just gris tangin tip igni ko wai bangi dei ru banong ki brio ba ha ketien ga bangi kran chingem ga bangi em kano ga bangi le na ka banta ki brio ni banong ki brio ga ba ha ngi ben le bahai ki beduk bi jinjal ngi ben le bah ke imlang salang ngi ke panom penmi ke ji ka ja ki ni ya ke imlang salang ka ta ka de ki jinglang ba ha ba pen shai ki jing shai ki jingi ngi dan mat de ne ka ta daung sa kran ni piang ne ba ji su kran ning kong ye ki jing shai kran ni ke shnong abu kran ni ke shnong kran ni ke balang ma ke shnong bur ba kran ni ke be he na dim su kran ni ke shara kran ni jing em jing kristan ki shisha hala ka joga yem ani dim su kran ni jing em jing ki bangi involve as a society ni dei ban im ko jing im ko bagi brio ki ban yo i bangi dei ki brio ki ba shai bangi nem long ki brio ki ba ni dei ban snot ho e jing ho ni dei ban snot ho e ka akore ka buram ni dei ban snot ho tin thle ki bangi kran ni snot ho e ka kom im jing bangi nem long ki brio ki ba dum ai ngi ki kristan ni nem dei ki ba dum ni long ki jing shai ha ki ka ba ro ngayo i ni ko wai ba teng teng ngalap wat ki kristan na kali ki kawang ni ka plastik bilar ka kita bar ke jing penjabo ke nala ke jing kawangi ki nyut sebar ke jing bread kelumar pathari ki tiar na yeng ki bejat ban bread kelumar sesulang ka kani ke de pen pau ke jing sadi ne ke jing dum ni tu ke jing penjat kai ke jing thodak ke jing ta shun kelumar ka surak lenti ke sengken ke yeng ki briu ki dukan ki briu ke jing ma ke jing pia kelumar ki par khat ke kani ke civic sense ke bangi ong kade bandan ng kong ha ki briu ki jong uplay ki ba la donu Jesus kanya kali banginom chu hair kelumar banginom chu yakni pas kelumar banginom chu overtake kelumar banginom chu palat ik speed kata par khat ke de ke jingshai teng pin pet dan ki kena samla ki ba la ong ni la kala ka ba mon ila shakri ublay na pi pet pan ka rukom riam ka rukom bet ka ba itir pin pet teng kim long chu ka jingshai wali klet egane wali klet egane wat ju klet egane pimna ban keno igi primin ong balai pi ko apet igi ta riam ka bet nama ublay pet igi dot not wali klet igi ta ublay tu yo ike igi dot not igi pri kumyo igi dot not so pi yo igi dur so pi mara bagi yo igi dur so pi bi man snot ho ba jing im jo pi igi de ban ka jing shai nam ta kres shu riam lemmer shu riam ka klema kor ta fi shu le klumar bin krenik tin ge jo blem na metres snap pi mal play kwa begin long jing shai open shai kum tai ke jing shai jopi khmal be gibre begin yo i jing le ba jopi but kin ya ro yo pa ngin reflect yo play hi hang ta pin yo i ba ke ni ba ngakren fi ge be jrong ke jing shai ke ba ngakwa ba ngan da pin i shai pi men ge sni ba kani ke bo ji sui ka ta lot ye ge jing im bar ko wei kum no ngile yeng kum no pila long jing shai ne em ki ko ne ki ti ge yeng sem ha ga lok ho lok ki me ki pa ki men ki para ki marjan marpa ha ga im lang sa lang ki puli dang le ki tre ki ta ni long ne em ka jing shai kam la ba long mong ta mong la long kristan mong in shilong mong i ong ni de ki bla shai teng ki jing le jing i pa ki la long ki bedum
Nginang rong sika corruption, nginang rong sika bam sam, nginang rong siki eke bam day. Haganuru kombi nong ilang ka Jingshai, ne nang takadaw. Habo Jisu kuran ngi ngi Jingshai, ngi hab and reflect eke Jingshai eke jong Jesus Christ. Ay kani ka bang kren daga singi kani arap ifi. Ba vin snot ho ba kani ka kien ka bang kren ngi kadai ka bedan kam. Wala ka jingi day ba ka jingi ka babar. Haga bang iyan iyang yaman na perkat ba. Imla ba nong na humay pat ika ngi hapan kan mau ba ba bang ina dan yu Jesus Christ ngi dan ka Jingshai ka jong Jesus Christ. Haki eke ay bar. Ngan pen ifi haga ni ka po namang anomyo asibun ka po namang kren tanga po asaw po minin. Ngalakan Shai fi kumno ngin yo long ka Jingshai. Kabanik kong ngalapan fi na do basdang bangingim day ka Jingshai. Bangin yo long ka Jingshai ngihap nang ban mo la pipet yo nganda kren mentana mangim dan syarak so ngan kren do bulb. Uno bulb kini ka Jingshai ka mangitang mangi. Pila ong bulb ba he pawan o barit pawan o LED no mo kita ki CFL na kita ki mo ki bulb barim na ki batmay na ki bakumno baro ka Jingshai ka bami kadai ba la plug ia ka sugar source ka telong ka energy ka bor la connect kadang ka jingis no bat kanu ka bor al kamlang ta kamla man shme bol pilam tiet bol panda ye pide du na khli la da piklam connect sugar power line sugar electricity la kamdan karan gano me light mau ngam fingi lang kum bol ubangi hapan connect sugar energy malagasni kani ka krane ka relationship chingi ka jinga dai ka chingi baru play hada bi charge ne mela de malagasni aga jing tuai aga jing pulia bible hada fi connect ne em ba fi wat yo play ba fi money ubro shisni malagasni kanang ba fi long ka Jingshai shi ka Pyrthei day na kita kadang ko ang along fi ni ka por baro ka day ni don kam ni ka relationship ni de bandon ka jinga day ka bajan bat kani ka electricity power ka balang haga ba kan jaman siem ka bor ka jong play ini bandon ka jinga day ba Jesus Christ pitip ni sngongo ublay bangi mentangi don sendan yo men siem ko umen siem ko uday ka ding para bangidon yo men siem ko kanang pernai kanang klang kani ka ding ka jing em jing ka bekeren ba ka jing shikri blay jingi kanang kham kraw habangidon yo men siem ko na keren sipang ka ba connect ka ba plug siya ka bor siya ba light kan me ko ba nganong ifi ba ka jinglang kristan jingi ka lang tik tang kumtai ngim la ban pen mi Jingshai na la ding la da ngim connect bat ka bor pangai ngu yu blay bangila ban connect malagas ngi ba do blay daga jing duai da ba puli ni ka bible da ka ba wat ka khamat ka jong trai da ka jing duai how man sim ko jong blay ngayo i bawat unya anes ubalapan baptis daw man sim ko naduga ko po ulah kelalong ka Jingshai siya ka Pyrthei na mga yo iya gani ba Jisu ang kumne kuran siya pang Yohanes u ang iginigiktin hagalanang kabasan jong Yohanes u ang iginigiktin ngan puli siya pang Yohanes ngan puli na dukhat balay po ladang nga pla siya pang irati ka jing pla jong nga kamlang kabasisya don way pa bo pla siya pang jong nga bang tip ba ka jing pla iya ka bo pla siya pang jong nga kalang kabasisya pipi la pa au Yohanes bat uhiru ula pla iya ka kabasisya ngangam priyang ka jing pla no priyo
Renga ong kini ki eru bapini wa lajim. Sengap Jisu kurani Yohanes na berbaptisan ni. Wong ne. Uta ulalong ke syarak balatang bat bating syain. Pite pila yasngob ha bani syat kemen lembat bani sngob bani pila yasngob ha bani syat kemen tang shibet arbet harga Jingshai. Henry nga ngadan ke jingkla ka bakham khrau ye ke jong Yohanes. Nama kita ki jingle ye ki bau Paula IT nga bangan yo pendap kita. Kita ki ju hi ki jingle ki bangalale ki ya flash pangjonga bau tau pa ula pa nga. Fio I ujisu u flash pang Yohanes no ben baptis. But shua jongane u Yohanes u flash pang Jesus Christ. Kadan ke jing ya fla keliang. O Yohanes o plai shapang Jisu bau Jisu de Messiah. Ude ke Jingshai. But the one who Jisu uong uni ulong ke syarak ke belatang bal bating syai. Uong yo Yohanes. Ngasai sengot nat ega ni kektian bau uong Jisu yo Yohanes. Ulong ke syarak ke belatang bal ke bating syai. Dan sipun ke syarak ke beklem tang. Ke beklem ting syai. Hana Yohanes ulang ke syarak ke belatang bal ke bating syai. Apa senosi mentah apa gijing sang jingi bon ke syarak tang baka bon ke balip kaba sulang ke dekorasyon apa gijing sang ngi ang ngilay bon apa gijing sang jingi ngila dan lagi spa lagi hajar kan no biya dan apa ke balang bila pen I gi priu ge bon rai kaba dum sudah ke syarak tang wai priu mi ba tau de Yohanes bu Jisu ang uni ulalong ke syarak kaba tang bat ke bating syai. But ki priu ge snob ha an syat kemen haga Jingshai jo mut durvi Yohanes ukrawa do kata ba wan ban reflect ye kata Jingshai ge jong play ge jing em jo uni plaj bang Jesus Christ baru Jisu plaj bang Yohanes wang uni ulang ke syarak ke bal thang bal ge bating syai baru wang ikini kiktian ki priu ki le snob ha ban syat kemen Sipor habau dan mau agni ke Pyrthei ngajudan ke jing smutanat ini ke ketian nama ke perkhat baladangi ru nira agni ke Jingshai ke jong Jesus Christ ki priu kini snob haban syong aga ke Jingshai ke bangidan ke jong Jesus Christ angin long ke Jingshai bat ngakwa ngan peni fi agni ke por ba ke Jingshai ke bangidan mengi ke Jingshai ke dai ke khrau ke bangila ia ke bangin pentaba ia gani ke Jingshai ha ke jinglong jing em ke jingi ke mangala dep kran but ladangi pensyai ia gani ke Jingshai nginlang ke jingkir ku ke khrau ke himau play nama dan shibon ke bedan mentang ke jingdom bat ki bam tip lenti ngayo I wat lagi beri kidan ke jingnang jing start ki tip lut ega Pyrthei berawai ke jing dei bat ke Jingshai jong ke jingem ki bon ba ki beri ke bam tip setia ega lenti ke besisha bat ken mau play la pu ingi ngani ke Pyrthei dei mengi banang ke Jingshai shagni ke Pyrthei dei manga bat mapi banang ke Jingshai iki priyo ki bedana ke jingdom aso tenat bakat baka jingdom kanang jur ngani ke Pyrthei kat tangin ang laung ke Jingshai na ka bentau play fitibam kat banang dum fiyai men da baka don ke load shedding na bam dan light ke dum bet clip pinyo I na pinya kali men na pen me I light jong ke kali ke headlight pinyo I ka shai lot pro oi ke suro na marhaba ke jur ke jingdom kami tang oi ke Jingshai na ko ke kali ke tabak leng men sni la da pitang light kali kanam tabai ina maka dan ke Jingshai na sni kabamot haba ka dan sibon ke jingdom magne ke Pyrthei kata ke jing em jangi kanang ting shai takadaw haga kitab Isaiah kal na ko banru phau u play wang tu yang ba tu ting shai na ba ke Jingshai jong pha kalawan
ke Pyrthei kanang dum tliu ba jing dum tliu kan tap ke Pyrthei handai ngangan teng shain laga kemat lo jong balai namar ublai uyo ban pen pernah ke Jingshai aga jing im jingi deinda bangi dona ke jaka ga badu angai ngo ublai ba nganget kene gere ke por ke bakodor tam yengi ke banget angin pen pau ke Jingshai ke jong trai angin lo ke syarak ke thang ban ke batin shai ba ke brigi ni sngo ba po ke jing don ke jani bakini o bani ro yo ku pa jingi ba bne tangin net langin ya ai ngo yo trai ko pa nga snow eme hagani ke pol ngala ban wanra biang ini ke jing hikai ban ngada nget ke long ke jingkel ku go bakrau ya ki brio ai ku try ba kum ke bala nginiang haga jaka ke banginum sha ya ke jing shai Pyrthei bakani o rung apo re ni don ke jing shai ke ngi yo tang na me ken chisu but ya ke jing shai kan mi she ke Pyrthei ngi ai she me ke buram ke teng ke dong chisu tu ai amen but amen to blame kur khu fi ko bless you